Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May 2024. Deputy Chief Executive Member Jong Khasi Hills Autonomous District Council ubadai pej yakatanan an ubak pensingan NCM hak henry tari ujemang arja arpusa ulah yar semau keruat banjurip daladi yak jing trai kam jong District Council Court. Habakran cikilat pathai kubor hadian gejing kendu badki officer ka KHADC mau keruat branch ubak PNCM ulai thu bakani gejing wan jong jong u yak court hang ne kalong ban pen khlan yak jing trai kam jong ka kenang ban pen sok iki paj ba ka Southwest Khasi Hills District borok kawai hakabai dei badki mukadama badai pej dak District Council Court. Habaya day bat ka kamra tray kam jong ka magistrate uba pensingan NCM ula pentip banagal yang jong u ula betha ban penon kam no swa kum ki kamra tray kam yaki kattu kat ne ki kamra ha kamala bahajrong ki bomen swa ka council ka penon kam kum ka guest house. Masuk ke mancibun bah mentah ka si ban one page ya ka kod ke jungi hang ne sama kerawat asa ditiap ba ngila create la jong ka kod hang ne ka branch yang tidak selong kaji itu jong council kalau berpensuk iki paiba na kebenta kepada dewan ki babun ki case kepada dewan take off daka dis council court but ngiwan kerang mentah ni kumu deputy CM in charge ka loru na kebenta ban kampen bahai kaji di kampen court mak bolong mentang don ibi magistrate but minang don ki staff su ban penklanya kane kenang ba ki nombo jing ya ni ke babun ki case iba nakaliang head office nang tika endo sang ni de mentan nglayo ban page jing yade berki kamra trikam jong i kong magistrate na ka bentak staff jong ka court de singin haban kampan bah hang ti jong pada la angin ka koi ka bala angin rano ika ni ka court jong bakani sepo kan de ka kamra trikam jong ka personal tax de instrument sibun ba labon ki case ki bang ya endorse chang ni bat ka ni gelap pensuk sibun na kebenta ki paiba ban api hari ki ki jongki na kebenta ki phan joka mo perwat nomor bangat hai pi suto i ba ka jingdon juga di Council Court kala erap sibun na kebenta ki paiba no sinang hari kasi jongi hoi ki jingdon juga si RPC man kani ka ba sarkar ka benar ban pendirikan ke RPC ru inang yakran ba ka sarkar bala kumnu ki kes ki bedi hapdeng ki tribal hi la kumnu de ban transfer be haka District Council Court. But nata daw ngi sudon kam ban penklanya ki court aman lagi district kota. Dikene ke jingan jonga menta long ban peit nem ta kaja jingjai be juga court ban bai kam ratri kam jong ke staff i magistrate bal kum juru 6 kilo yar ki bawan hangani ka ban apiari kes ba per pli kem don ka room ka babiang tingi la kum ngi ko ban kan don ka room ka babiang 6 jong kilo nang bakan mensuk. Dang ta i polis tu badun kamar wanang ni kindun kam ka room tena rawi i persangat balaban pembahai di kamar hang ni nam takaji betinggal ke court kita jadi bangi purpose ke bangan mutaski jing benmi jong sarkar ka notification ban pendiri kami CRPC haki court haki district court ka bakta siboni ka district council court jongi di ka deru ngin hapan ikran baha bar ka sarkar bala kumnu kinu ki case ki badi criminal na civil ibade hi hapan ki tribal ne ban shim haki district court ne ban shim haki district council court kat kum ka sikshitel te ya kaniru kan langai hap ikaran baha bar sarkar bar kidon ki rai jong ka high court ru iba ong bagi district court kila ban shim ikinu case hapdeng ki tribal criminal case te ya kaniru ngin nang haban page ka ka bangila ban appeal lasnya kila don ki case godon high court menta ada don kam bangile supreme court ng haban late na ka benta ba kajing ban shimi ki case bede hapring ki tribal de ban dai hak di council court tadaw gidon kam ban penklanya gini ki court jungya haman laki district hakaji shalim de tang ki district court ki bangi kom gini hadu wat ki village court ro namang itip haman suwangi don ki village court ibagi long kat kum ko provision jonga siksidel jongi ye gini ro jing sharp de ban penklanya yamanta ajing mut jungi kalau ban penklanya suwangi gini district council court ya menta ka dagdon ke proposal ban building tendre ya menta ngin penon kami kini ki kamera ki ladon lupa hajrom ki ba berskata ka jingmut jungi berben kam kum ka guest house tendre ngim da kham idon kam nam da ka guest house nama ka jingdon kam ki jongi magistrate bat jongi staff tingi don kam ban chief no nang na po sajrong
Te kini kamera ki bangi don ji semua nam tak guest house kin convert mo syagi chamber pat ki courtroom. Ni kan kapran sang ni nganama ban ong bagan biang komplit ha penadong kadong. Dang don bun ki ki bang hapan pen bha. Bukum ba ai nuksa no manta ban nomor ki babun ki case ni haban file ha silong. Kadi karukom ban file ha judge ni additional judge. Kadi kam jong ki pada ban endorse syaki magistrate. Tingim not ban endorse bon than ki case ni nomor ngim bat biang bha ki infrastructure. Tene dalam biang bha ki infrastructure na du ka chamber te kam jong magistrate hadu ka staff room ki malkhana berkiwi-kiwi dan ini endorse kambon ki case ni. Te ban ong ya menta ban ong ba kalau biang komplit ngamnut ban ong tending strat bakal orang ya syakmat.